Kynthei. Nga Bursing Deba sha office. Lai khana ïa u reject ka skur. Ba u MLA la dei ïa hi ni. Ki MP la dei sangdur ïa ni skur. Ni dei haduh kani ni ki ïa ko. Nga ka liang nga da lai Bursing sha DI. Em ki dei ai ki ong em scheme ba nang shu spread to VEC. Em ki spread to ïoh ka ki ram nang ki spread to VEC. Sha ki leh da lai o. Ong ki kani ni ai dei ko. Mynta ini i dei nuan de i dep pyndap da ka jingthoh dei da application na buh sha office. Bad ong i dep phah hadien de leh da pyndap da phah da soft copy haduh Shillong. Leh haduh kani ym em ïoh jingïarap da skur ini. Bad hawa man skur man ka por sim de hiar slap i khynnah da peit skur bad. Te im ïoh da pynman skur. Te lada ka sorkar ym pait i ïa mut i ha kini ki snem da kini ki ha kini ïoh ruh chi ki ïoh ka mut im ïoh pynman skur di hok. Na ka daw kawa da jet wa dei kane ka skur kane. Te na ka liang u da buh ka mong ka kamram jong nga kam u hep nga da lai sha office. Ym toh du sien bun bun sien. Hynrei haduh katne leh ym ïoh ki jingïarap jong ka sorkar, katne pyndap ïa ki jingïarap da jingsngewdiaw. Bad ïa ki bei ki pa leh kamjuh. Wa barabor ka skur i ka man, wa man ka skur wa lai shakhmat. Enrollment leh ïoh kat nangtu ki snem, kat nangne ki snem nangtu nangtu. Hynrei lada kam kine ki daw wa ka sorkar ym pat, ka skur katto da dap ka 102 snem. Hynrei ma pait ïa ka skur ïoh sarom u khana u kane ka skur da dap 100 snem. Da tam 100 snem. Te na ka daw u na ka liang u kam ki nonghikai. Lada shnong ka thaw i pyndap i da ka jingsngewdiaw na ka jingwan pait ka sorkar i.